Ka Saint Joseph Parish Mynsngat, mynta ka 18 priest bad i assistant parish priest bad kiwei kiwei ki lyngdoh sohblei. Ha ka jingïasynran nang ki sister, ki brother bad da ki hajar ngut ki paidbah kiba la wan tuid sha kane ka sngi. Kane ka sngi ruh da ki spah ngut ki khynnah rit kiba la ïoh pdiang ïa u Jisu ha ka sien ba nyngkong ha ka jingim jong ki, ha ryngkat da ka jingïasynran nang ki kmie ki kpa jong ki. Phai sngi ka pynbud da ka jingïaid procession ha kaba ki paid riewngeit da kaba rah lang ïa u Jisu ha ka Eukharist bakhuid, ki la ïaid tawiar ïa ka shnong Mynsngat. Ki paid riewngeit ki la ïashim bynta shitrhem da ka jingrwai bad ka jingduwai ban pynpaw ba ngi dei ban ïajan sha U Blei. Puson ha ka nohphai sngi la ai da i Father Manbha Pakem ba la kren sngewtynnat shaphang ka theme Nga long u kpu ka jingim, ba la shim na ka Gospel u Ïoannis, ka lynnong kaba 6, ka dkhot 35. Ngi ai ka jingkhublei ïa U Blei, Nongbuh Nongthaw, ba la pynlum pynlang ïa ngi ha kane ka sngi, ha kane ka parish Saint Joseph Mynsngat. Bad ai Kitab Genesis. U Blei u la ong ha u Noah bad ki khun shynrang jong u kiba don bad u: Ha khmih, nga ïateh ka jutang jong nga bad phi bad ki khun ki ksiew jong phi kiba hadien jong phi, bad ki jingthaw ba im baroh kiba don bad phi, ki sim, ki jingri bad ki mrad baroh jong ka khyndew kiba don bad phi. Ka jingpule na ka shithi banyngkong u Petrus bakhuid. Ko ba ïeit, u Khrist u la ïap tang shisien ïap na ka bynta ki pop, u bahok na ka bynta ki bymhok, khnang ba un dup ïalam ïa ngi sha U Blei. Naba la pynïap ïa u tang ha ka doh, hynrei la pynim pat ïa u ha ka mynsiem. Bad ha ka mynsiem u la leit ban ïalap ha ki mynsiem kiba ha byndi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ha kata ka por, u Mynsiem u la ïalam ïa u Jisu sha ri kynja, bad u la sah ha ri kynja 40 sngi, bad la pynshoi ïa u da u Soitan. Bad u la don ryngkat bad ki mrad khlaw, bad ki angel ki la shakri ïa u. Ngi ainguh ïa U Blei Trai Kynrad, la ai ïa ngi kane ka sngi kaba phyrnai bad kaba syaid. Don bok kine ki trai shnong mynta ka sngi janmiet la ïoh ka jingkyrkhu na U Blei ïa u slap ban pynjah pumpum, ban pynngat ïa ngi, nongïasngewkhuid. Blei u ïeit ïa ngi barabor, bad u ïai pyndap pynbiang, bad u nang ïa kyrkhu ïa ngi na ka por sha ka por. Ko para bangeit ba ïeit eh, ngi dang shu dep sdang ïa kane ka aïom Lent naduh kane ka sngi Balang Baptist, ha kaba ngi la tah sha langmat jong ngi ba ngi kynmaw ïa lade ba ngi dei ka dewmet, bad sa ka dewmet ngi leit phai. Kaba ar pat ka pynkynmaw ïa ngi ban wan phai sha U Blei bad kylla kaba mut, ban snoh ha u, ban wan biang sha u, ban kup biang ïa ka dur jong u, bad ban kup ruh ïa ka mynsiem jong u kaba la ai ïa ngi haduh ba ngi la long briew man briew sha kane ka pyrthei. Ka gospel kaba ïathuh ïa ngi shaphang ka jingshah pynshoi U Jisu. Ynda la dep ïoh baptisma, U Jisu la shah ïalam ha U Mynsiem sha ri kynjah, bad hangta la wan u Soitan ban pynshoi ïa u. Ha ri kynjah don ruh ki mrad khlaw, kiba ngim lah ban mutdur kiei kita ki mrad khlaw. Ki lah ban dei kum ki ktïar ha ri shyiap te, ki bseiñ bad kiwei de. Bad ha ri kynjah ym don jingthung, ym don ei ei, tang tang ka ri shyiap. Ha ki jaka kaba U Jisu u leit ban la shah ïalam, ban duwai, bad ban ïakren, ban don bad U Blei. Ko para bangeit ba ïeit, ha kane ka sngi ngin phai sha U Blei. Ïa ngi kumba la ong ka jingpule kaba nyngkong, kaba ar na ka shithi u Petrus, ba pynkynmaw ïa ngi kumba U Blei u la pynduh, la pynkhuid ïa ka pop ha ka por jong u Noah da ka jingshlei um 40 sngi 40 miet. Bad ki la ïap ki nongpop baroh, ki briew ba bymman, kiba klet ïa U Blei, kiba im ki jingim briew bymman, ki mrad ruh ki la ïap, sa sha tang u Noah bad ki khun jong u, bad la jied ïa ki mrad ba U Blei la bthah ïa u. Bad hadien 40 sngi 40 miet ki la ïohi biang ïa ka pyrthei ba thymmai, bad U Blei u ïateh jutang bad u da uta u sing pynlong. U pynïasyriem ïa ka ha ka jingim Khristan jong ngi ha kane ka juk jong ngi. Ym dei ïa ki por jong ki Israel, hynrei ngi la ki khun Israel ba thymmai. Ba ong kata ka um ka long kum ka baptisma, kaba ma ngi ïoh baptisma, ngi shah pynkhuid, ngi long kita ki khun jong U Blei, bad ngi ïateh jutang biang bad U Blei kumba ïateh jutang U Blei bad Noah, bad ïa ngi baroh lyngba u Khun jong u Jisu. Ha kaba ma ngi ki lyngdoh, man la ba ngi tyrwa ka jingtyrwa kñia ïa ka Eukharist bakhuid, U Jisu u hukum ïa ngi, u ong ïa ngi, to leh ïa kane katta sien ba phi kynmaw ïa nga. Kane ka dei ka jutang bymjukut, ym dei tang shipor, ym dei shi sngi ar sngi, bymjukut, junom la junom. Kata ka daw U Jisu u ïap halor ka diengphna shisien ban pynim ïa ngi, ban siewspah ïa ngi. Katu ka briew ba maya Blai, ïa uta u rangbah balang maya Blai. Kam ha kine ki khian miki ki. Ong ki miki phi ki da nga u Blai nong. Khlem ïoh wan kawei ka briew. Lei u ksuid heh u phah da kawei ka briew. Ong ei, bok u dep mo. Te tang kine ksuid heh, miki ksuid khian, na ksuid nongbah u Blai, pynshoi ha nga para waheh, ha phi para khynnah, para ksuid khynnah. Mynta Kpa Bakhuid jong ngi, ki bishop jong ngi, khamtam i bishop jong ka Jowai Diocese, i Bishop Ferdinand Dkhar, ba U Blei Trai Kynrad u nang ai ïa ki ïa ka jingkoit jingkhiah met bad mynsiem. Trai, to ai ruh ïa ki ka jingstad, ka jingshemphang ban sharai ïa ki paid riewngeit baroh. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki nongtrei balang baroh bad ki nongleh bha jong ngi, kiba kloi ban ïarap ïa ngi ha kiba bun ki liang. Trai Kynrad, to theh bha ïa ki shibun ki jingaiei bad ki jingkyrkhu ba kin ïaineh ha ka jingim babha jong ki. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Spah rit ïa me bad u juh u Mynsiem, men sngewbha ban pynkhuid ïa kine ki jingai kiba ngi la wanrah ban pynkyntang ïa ki, ba kin dup kylla long ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba la hukum ïa ngi ban pynmynta ïa kine ki jingmaïa. Namar ma u hi ha ka miet ba la aiti noh ïa u, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, u la kdiah bad la ai ïa la ki synran, u ong: To shim ïa me, ban kyrkhu kyrdoh ïa ngi katba ngi ïaid ryngkat sawdong ïa kane ka shnong kum shi ïing shi sem, kum kita ki pilgrim kiba me dei uta u nongsharai bad u nongap langbrot ha kaba ma ngi ngi don hapoh ka sem ka jong me. Bad ngin aiti ruh ïa kane ka shnong Mynsngat jong ngi bad ïa ki ïing ki sem jong ngi. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa kane ka shnong ka thaw bad ïa ngi baroh ba wan sha kane ka sngi jong ka jingmane ïa u Jisu. Ïa u Jisu Khrist. Parish Mynsngat baroh kawei. Seng ban bei ka Parish Mynsngat baroh kawei. Hadien ka seng ban bei ïa ka sub district Nongjngi, sngewbha shna ïa u laitlynti ka sub district Nongjngi. Hadien ka sub district, un kyrkhu kyrdoh ïa ngi uwei pa uwei bad un ai ha ngi ka jingaiei ba ka pyndon burom ïa u Jisu ha ka Eukharist bakhuid. Ban ïaid ryngkat bad u Jisu, ym tang ha ka jingim Khristan, hynrei ka jingim jong ngi kum ka jingthaw jong U Blei. Ngi duwai ba u Jisu un kyrkhu kyrdoh ïa kane ka parish jong ngi. Jaiñ na pdeng jong ngi ki briew kiba pop. Namar ba me shong bad sah bad ngi haduh ba wai noh ka pyrthei bad ki por baroh. Namar ba me ïai shahshkor ïa ka jingkyrpad jong ngi. Namar me sngewbha ïa ka jingduwai bad ka jingleh riewblei jong ngi. Namar me wan ïarap ïa ngi ha ka por jingsngewsih baroh. Yn ïaroh bad yn sngewnguh man la ka por. Yn ïaroh bad yn sngewnguh man la ka por. Ka burom ka long. Amen. U Jisu u ong ha u Thomas bakhuid. Poi sha u Kpa lait da nga. Kine ki dei ki kyntien kiba u Jisu u la ong ha u Thomas bakhuid ha ka por ba u kylli ïa u Jisu. Ai u Jisu ba ïaid ryngkat bad ngi. Ai ngi ka jingaiei. Ai ngi ka bor. Bad kyrkhu kyrdoh ïa ki ïing ki sem jong ngi. Amen. Blei ka jingjynjar jong ka ïing bad ngin pdiang burom ïa ka sakramen bakhuid tam ba wan hapdeng jong ngi. To ngin mane ïa U Jisu ba don. Kane ka janmiet sa shisien ïalum lang ngi, ïa puson halor ki ktien jong U Jisu. Nga nga long u kpu jong ka jingim. Kaba man kum ka theme jong kane ka sngi ha kane ka janmiet. Ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 6 ka dkhot 35, kaba U Jisu u ong u, nga nga long u kpu jong ka jingim. Uta uba wan sha nga un ym thngan, bad uta uba ngeit ha nga un ym sliang lano lano ruh. Ha u puson ïa kine ki kyntien, ar tylli ki kyntien kiba poi ha ka jingmut ki ïong nga. Kaba ong ki ong phareng, ka bynta kaba nyngkong, kaba da phareng ong ki sustenance. Kaba mut ka jingbsa, lane ka jingpynneh pynsah ïa ka jingim. Sustenance bad kawei ka kyntien kaba dang puson hato satisfaction. Te kine ki jingjia pynsakhiat ko ïa kine ki kyntien jong U Jisu u ong nga long u kpu jong ka jingim. U Jisu u da man u kpu jong ka jingim na ka bynta ki bun bah ki bru, na ka bynta ki bun bah ki riewkhuid. Te kane pynsakhiat ko U Jisu toh u jingbam, U Jisu toh u jingbam uba e jingim. Toh U Jisu, toh u jingbam uba nourish, uba pynheh, pynphuh, pynpheiñ ïa ka jingim ka jong ngi. Te to ïa pait shuh shuh i, kaei mut U Jisu, haba U Jisu ong u nga long u kpu jong ka jingim. U kpu u pynneh u pynsah ïa ka jingim. Mo, bread sustain life. Bread sustain life. U Jisu u pynneh pynsah ïa ka jingim. Kaba mut, U Jisu u dei uta uba khlem ma u ngim lah ban im. U Jisu toh u te, lada ym em u ym em ïa im. Hangne ym em klam ïa ka jingim met, hynrei klam ïa ka jingim. Klam ïa ka jingim kaba kham khro, klam ïa ka jingim kaba shalyndet ïong kane ka jingim, kaba palat ïa ka jingim met. Lada ym em i kata ka jingïadei U Jisu, ka relationship U Jisu, u kpu ïong ka jingim. Ka mut, lada ka jingim khlem U Jisu, ka jingim khlem ka Eukharist bakhuid, khlem u kpu ïong ka jingim, ka mut ngi don ha ka pyrthei, hynrei ngim don ka jingim. Mo, ne ong i dong phareng, ha? There is existence but no life. Em hi ha kane ka sla pyrthei. Existence mut ngi don ha kane ka sla pyrthei, hynrei ngim don jingim. Ba jong ngi ïa ka jingkynmaw ka jingshah shitom jong me. To ïarap ïa ngi ban burom ïa ka met bad ka snam jong me. Namar ngin ïoh barabor ki soh jong ka jingsiewspah. Me ba im bad ba synshar junom la junom.